Perlop sa chisin pat ngakwa ban pentip sapi ba ngan sawan rak menta saya kawai ke mesin ke ba kam pelabha bat ke ba kam pensuk su ya pi kam tam ya ki misteri te kai kata kajatiar tong ni pej menta ngan sabata ya pi step by step ya kan ke mesin perlok ngan pen i pi menta badai kane ken kata ke mesin ya kane ki ong kata ka mini blocks mesin bat ka deru ke banding kong hapo India badru hapo North East hi brok away kane ke mesin pila ban snai ki mau blok hagi jingjong pi da ka bakle lang tang ni usiman bat uciap pila pan penun kam da ka basuk bah klem don jing ruam pejang ne pim ngalabu yu siap hang ne ngatap no ya kane ke jing tap nang ta ngara yu ne bat ngak knyot kum tu kala long pim lada pi pendon kam da kane ka mesin phim don kam su banda lekthit sakiyo Hendrai pila ban penon kam tang da kane kam tam ya gitu ki badon kam ban china ya ki jing lajang badru ngasukwa ban ya thu ya pi bakane ka mesin pila ban kit tang haki skoti nomar kalong ka mesin ka ba kham sting ha sibu mentala da pin china ya ki jing jong pi haki jaka bom lai surok ru kam don jing pari nomar bakane ka mesin kalong ka bas suk ba pinra nomar bakade ka mesin ka bas sting ha kam dakhia hadu kata kaba kham so tenat hi kalong bakane ka mesin kalong ka mesin kaba kham dunador bah kaba manga mapi ki baduk pasukru ngathrai ngila banthit ya kane ka mesin na ka banta ban china ya ki blok ban penon kam haying ladangi kwa ban china ying nang ta sakawai ru ngakwa ban ong ya phi ba om tang ba phin penon kam yalade henry phila ru ban aiwai syaki paramar jan jong phi lane syaki perlok jong phi ladak maki ki don kam ban chna mo blok ka ba kham so tanat kham tam na banta jong phi ki misteri kani ka machine ka don halaki jong ki size lada phi kwa yo mo blok ba kham he ru phila ban chna lada phi kwa yo mo blok ba kham rit ru phila ban chna lada phi kwa yo mo blok ba pedang ru phila ban chna hagino ki size jo ki mo blok tang na ka ba phin su adjust ba ya ka system jong kane ka machine nak ta ka daw ong ya phi ba kane ka machine kalong ka ba bas bat ka ba itnat sisa hatu kata phi memang ne kalong ka ba suk ba phin le ladap knyot ikatu ba mane bang laong am phin sei ikatu phin buong tu phila ban snaro ki ginjamo blok balong tangkat kum ki mo it pi hang ne perlok lada phi kwa ban order ya kanika mesin phila ban phone ya kini ki nombar ki bang labu hapo kanika video badru lada phi kwa ban le wholesale phila ban phone ha kini ki nombar ki bang labu hapo kanika video te tangkat ne swa perlok khuble sibun khuble syajarngo ya ka jingklo jong pi ban kersian bat pej ya kini ki video ki bang aju plaj bat pen isapi nakapor syakapor khuble sibun